Ka-Office District Tuberculosis Ribhoy District Langba ka National Tuberculosis Elimination Program Ribhoy District nongpo menta kasi ka arpu pratrik urampang arhajar arpusan kalanang beteng ban penpoye ki marbam ki batay met syaki khanyongut ki nongpang TB ki benang don hapadeng ka jingdi dawai hakane ka program kabala pelong haja ka sumar nongpang umsning CHC la same ki teki marbam syaki nongpang da Dr. E. Calving District Tuberculosis Officer Ribhoy District Dr. W. Kine Lembat Dr. N. Marbanyang ya ki teki marbam la penbit penbiang da ka Meghalaya Specific Initiate and Innovation Nutritional Support da ka jingmut banyarap penbiang ya ki marbam ki badon ya ki vitamins ki banang ibor ya ki nongpang banyele parsha ya ki jingpang TB katba kidang don ha ka jingdi dawai kanang penpoi boru ya katanat ka kot ka khia ban kenjo sya kathong ban pendu jaj sendon ya kane ka jingpang kumbol abu ya kathong da ka sorkar pedang baha usnem arjar arpsan kari India kan long kabalalaj na ka jingpang TB ka Meghalaya State Specific Initiate and Innovation Nutritional Support lengba ka NTEP Ribhoy District hadu menta kalala ban penpoi ya ki marbam ki batay met hadu lai phulai ngut ki nongpang TB. Kerteng juga de gracefully marbanyan ngasong ngasa hak merandai di te hagani bapor ngan batay yaki ba kumno ngas ngo haladi habangat ngawantes hangde bat ngatip bangadon kata ka Jepang tening kong habang sitom ngakam long namju dakam long perwa palat ya kata te habang akisit nasudi video dawai kisit te hadin pat nasujur ho be te nayin kijonga kiong ba litas no mo te ngalawan ken dalawan ningkong kimlap te ngawan ngalit no syaye ngalit phai no te dalah hadin pat te ngates men sa isien ngaklem lo ngaklem ken no kenya kata jingtas te ngates ben te hadin kilap ken dalah lapat kasngu diauhi kamen siam tang ba Andre ngakemen pat ba haka met ke jonga mo long ngadon kata ka jingpang Andre ngadi ban sumareka te kawi pat habang ngaladi hidawai te kayarap shibun hi namar khantam ba habal adon ka jingthut haka met te ladon pat hidawai banyada te kalong ka kham yo jingmentoy shibun ya ka jingim ya ka jinglong briu ka jongi mo te hagni upor pat masnu ban ai khublei ya ki khantam ya officer madam mo bapek kumnu pat bang ngin bam ki jingbam ki ba kumnu ngin hapek amdei bangin bam ki ta ki jingbam ki ba ki bom dei mo ki bom tei ya kamet ka jongi khantam ya haba ngi di dawai ro hitep hi ngi habdi lai teli ki ba he di dawai te hasyo bangin di ro ngi haper khat namar bale ngin lahi bandi tingi don kam ban bam kini ki jingbam tinga ai kubleru ya katen NTEB jangka Ribhoy mo bakal abu kini ki program kanta mengi ki nongpang ki ba kinpet kam benya ken ba kumnu mangi ngi de ban sumar bat kamtam ba kumnu mangi di ya ki dawairu bangin sumar khana bangin penjano kini ki jingpang ho don nangi ki badon jing susi ladang yo kan ki jingpang haladiru ngasem ya kata nomor beli ki parlok parajor mo ki bahaying ru don kile kiar no Henry ngin namdan ken kom kata ngin long bek kum bajulong Henry tang ba ngin don pat kathong bangin bat kawi bangin smart bandi ki dawai tang katahi bangin la bat penja sendan kita ki jingpang titang ini kentin ba kendat kan lisi